Kini Akashvani Shillong ka khubor man puliye di kasan li jana kimat bakong san jo ka khubor. Mentang kasingi on penlong ka INDIA block da ka Safe Democracy Rally Haram Lila Maidan New Delhi. Marsan nak tengka on ai ka sarkar Meghalaya syaki bahiyeng bajantam jong ki arngut ki bri ki bedu ila ka jigim na ka jingi snam ha ichamati. Shan on yo ka jala Meghalaya ya ka state of the art private hospital ha Khatway Mer Jarabat. But supposedly ki shuki MLA job ka sang BJP ha Arunachal Pradesh klempat long ka election. Ki khubor ki babnya. Ka block India kata INDIA ka badan hang liang persya jong ka sarkar India kan penlong ya ka Safe Democracy Rally Haram Lila Maidan New Delhi mentakasngi ha ka bagi nong yalam bapau kumat na kaseng Congress, NCP, Shiv Sena UBT, Samajwadi Party, Aam Aadmi Party, RJD, DMK, National Conference, Jharkhand Mukti Morcha, but kiwe de kini shim mentah ka rally. Habakren Chapang ka Safe Democracy Rally ka banlong matakasngi uway ni ginong hilam jog sang Congress u Jairam Ramesh uloong ba kimat ki bakongsan ki ban penpao ha ka rally ki kenthop ye ka jing kiodor ka jing bamyo kamyo jam ka jing pher kerdan bat ka jing bamirangkat ha ka liang ka ki yo ka kon bat ka jing pat ha ka imlang salang ha kari. Ka Presiden kari ka Draupadi Murmu din ka si klasam ya ka khusnam Bharat Ratna ka balong ka nam ka bhalor tam hakari ban penkut buram ya ki pat nong song kari India. Ya ka khusnam Bharat Ratna mentaka kenti ka Presiden ka ainam sya armut ki menteri rang badu barim kari u PV Narasimha Rao bat u Chaudhry Charan Singh sya u Agriculture Scientist u MS Swaminathan u balalongru u menteri rang ba ka Bihar haki artli ki Samaitri Kam. Ya ka khusnam Bharat Ratna sya kita kiri ukraw braklat no la aitis ki bahayeng ki jongki ha ka jingelang ka balalong ha Rashtrapati Bhavan New Delhi. Ka Presiden kari kan penkup buram da ka ka khusnam ru ya u sembut menteri rang badu barim jokari India u balong ru unong elam rang ba jokaseng BJP u LK Advani la sya ka sngi. Ya ka khusnam Bharat Ratna laju ai na ka benta ki jing sakri barat ba bat ki rukom trekam ki bah ka kedan ka bah kli tam ha ki benta ba pher ki ba kum ubriu ni ka briu ki la banle. Ka Foreign Exchange Reserve jongkari India kala kiu da shis pa $4 million bat dakani ka Foreign Exchange Reserve jongkari India kala la ban kenjo syakan riu spa $4.0 billion hakata yo ko rakut hak arpu artre uliber. Kat kum ke jengkhen ke bela pelat pad ba da ka Reserve Bank jongkari India kala long ba kani ke de kata yo ko basan lenter ka ba ka jengkiu kala yai biteng. Ka jingkiu ka kiti dan riu point lai khendain riu billion dollar kala penpoi ya ka jingkiu ban kenjo syakan riu spa $4 point sau khendai billion dollar hakata yo ai kubor beradep. Hakaliang ka ksiar ka balatip ka gold reserve ka jingkiu ka ba lai spa $1 million dollar kala penpoi ban kenjo syaka santhui point sau billion dollar hakata kata yo. Haka bayde baga foreign currency ni ka pisa bari ka balong ka benta bakongsan haka jingdon jing M bana baro kiliang kaladan ka jinghiar ka ba shispa arpulai $1 million. U District Tuberculosis Officer ka West Giant Hills District la penlong i jing rakhi ka World TB Day ha District Auditorium halor ka phang pedeng hooi nila ban penkut no i jing pang TB ha ka jing ran kat lang u Deputy Commissioner ka West Giant Hills District u ba BS Soalia ko mukongsan u ba Soalia ba ajeng kren ha ka jing rakhi u la pen pau i jing yaro i doktor ba ka kunun jongki ki bala ai ka jing sakri ka ba klem that na ka bentaban pendunai ka jing don kinong pang TB bat ki bala 3 minit ban penduk pendam ni kejing pang TB ha ka district. Ukongsan lepen pauru ya kejing songo ya kejing ai tilut ba kejing 3 minit jong kinong 3 ka tenat ka kot ka khia ha ka ba ai kejing sumar badan kambaro ha ka bale ya kejing wat benya batru ha ka ba pentri kam ya ki program ba pair ban yada ba ele persya ya kejing pang TB. Kani ko kubor ka wan sapina ka Akashvani Shillong. Ka sarkar Meghalaya kan pelat ya kepisa ai jing erap ka balong marsan lak tengka syakilong yin juki arngut kibriu ki bala du la ka jing im ha ka jing snam ha ichamati la syai ka sngi.
Chief Secretary ke jela uba DP Walang Uloong ba usap Divisional Officer jong kusora on ai ya ketika pisah seki bahyeng jong kitiki angut kibri bela klat no iba kentup ya Isan Singh ubala yo ya kamet yap jong na ichamati bat Sujit Singh ya ubala yo ya kamet yap jong na dalda kibala syak peniap hadin ka rally persyak CAA bala penlong deka KSU ha ichamati ha ka ar penyutrek ubenai liber arajar arfusau kada duk mentah nak kalian kipulit ke 4 yo kem kibri kibala don keti ha ketika kampanye brio Shan ke jela Meghalaya kan sayo ia ke state of the art private hospital ha khatwe mer jorabat ha ke ba ia ke OPD jong ke Arhi hospital lapli nen ke sengi da menteri ketenat animal husbandry and veterinary uba AL Hek ke Arhi hospital ke dan hajat ke Surok Ba national highway lai punyo haba ajing kren hak jingelang pli ya ketika hospital nen ke sengi uba Hek uloong ba haki lai hadu nriu benai banwan ke Arhi hospital kan setre kampura hagi benta paper jong ki jing ajing sakri ha ke ban ajing sumar ha ke pangkasitam Hakui pak kaliang ki doktor kilaong ba ketika hospital ke bala penkriak ban pendiang purai ki rukom sumar kerpang ya ki jat jingpang repair kan dan haka ya ke state of the art cancer center nak bentak ki beri ki bayo ki jingpang bampong ka cardiac center nak bentak ki nong pangklong senam ki jaka ajing sumar ki ba kerpang nak bentak ki ba engding ya ki bala tip kum ki burn unit bat ki kiwe Ketika hospital kan thong kamru ya komba sis bangut ke specialist kata ki doktor ki bala pentibet kerpang hagi jing ajing sumar bat kan thong kamru komba arspa hadu lais bangut ki staff nurse ha kini kin riu benai ki banwan ha Arunachal Pradesh shipomut ki kertong nagaseng BJP kila syakjiet kum ki MLA claim da dan company khon ya ke election sa kadorbat hawang ke jela haba omdan ki weipat ki kertong ki bani aireng persya ya ki hadian belakut no katarik bengerteng ki kertong na kalempong ya khon election nem kesengi kajela Arunachal Pradesh kan penlong ya ki artlik election kata banjit nong mikmat sa kadorbat hawang ke jela bat sa Lok Sabha ha ka ju kesengi kata ha ka khat khandai tre ubna yeyong arhajar arpusau Da ka jingjob ka sang BJP shipol tali ki shuki MLA ha ka yender bar thawan ka ban riu po dukhot jong ka jala ka election jet MLA kan long no tang nak banta ki san po tali ki shuki MLA ki basa thli ka BJP ka la job ki shipol tali ki shuki MLA haba ha ki riu tali ki assembly constituency omsing dan ki wei pat ki kertong ki ban thap kerteng lak no tang ki kertong ka BJP kat baha ki South League Assembly Constituency pan baro ki kertong ki bala thap kerteng ban aireng persya ki kertong ke BJP kila weng kerteng no ela dia na kalempong ye khon election ki kertong ke BJP ki bala job claim dan ba aireng persya ki kentup ru ya menteri rang ba Pema Khandu usumbut menteri rang ba Chona Main bat MLA ke BJP na Itanagar Techi Kasu Kaseng BJP ha Arunachal Pradesh kan peniang kertong ha baro nripo tuli ki Assembly Constituency kat ba kaseng Congress ka peniang kertong tang haki khatlai tuli ki Assembly Constituency Wei brio bana kathan nong kendong la doe la jing im ha jing sya thombor ha hati khlau kat ba udang persang ban shandur ha ka step si tho dieng ha ka snong Harigon ka ba ha kathan Garu Badha jong ka West Garo Hills District Uhati ubala thombori utu urang ba hadu bonda yam udei ubaya wat bam marwe ha ketika than lakat tukat nisgi bat haba utu urang ba ubala sanpus nem kata ula yo I utu umrat hajan kasnong Harigon ula persang ban yo sendur yo utu uhati kham sajan uhati mare yo I utu briu ula twet bat yo kem yo ha ka ba ula thombor yo utu urang ba hadu bonda yap UDFO katnat wildlife urupankar marak habayatu ya ketika kubor ulo ong ba uteu hati udai ubala sangkel leng katany waka gre sakirut nong ketura lakat tu kani tayo menswa katnat sarkar ka bakmi ikjinglong jingman ha sun beneng bat ha kamariang kata ka Indian Meteorological Department kala ong ba kan dan ka jing ther slap rengkat bakal air bo perthat ha baro ko ikathan satay lamingi jongkari India Katu ni ko kubor lakot kablawan sa pina ka Akashvani Shillong